Hakane ke jing hikai jonga ke pementa ke sengi. Ngakwa bangan hikai fi. Da ke wepat ke kerteng. Ke bayadai bat ke nege juhi ke jing hikai. Hait ngala keren ke jing syukur. Ban ngala ai kerteng ke jing syukur ke pabunjai. Bat menta ke sengi ngakwa ngan hikai fi. Halor ke nege nongrim ke bangan ai kerteng. Kumno ngin Ithuh ya ke Bymdei na ke Bymdei. Kumno ngin Ithuh ya ke Bymdei bat ya ke Bymdei. Fi ndah bangi syakri yo belai. Ngi hap ya ke bantip ba ublai ulabu ini hagani ke perthai. Ba hagani ke perthai ngi dan sibun ki bangi hap ani syam. Ki bala dangimla ban Ithuh ya ke Bymdei bat ya ke Bymdei. Ngila ban poi ya ke bakla ban nget ya ke Bymdei. Ban nget ya ke bam shisha. Bat haga bakhat do ngin poi ya ke jaka ke babi. Nak kita kedau nga kuat ngan hikai ke ni ke kerteng ke banga ai kerteng kumno ngin Ithuh ya ke Bymdei bat ya ke Bymdei. Kani rap ifi minta ke sengi kat bangarang keren ba pin sengot ho kumno pin le bat ke ke bidon kama ke jing im jong fi. Fi ya bangi syakri u belai. Ngaju perkhat ya kini berobor ke jing im jonga. Nama bon ba ngaya syayo sengau. Bagi beriu ki keren baik ba usai tanu de badan bor nang ta usai tanu de badan ke buit nang ta de kidan ki beriu ke badang usai tan de bakrau nang tau wale kai ba usai tan nga sngo nga perkhat dia gini nga syam ha gajing pule Bible jonga kamdai kumta ngayo iba yo usai tan u jisu la dep job ala ke dim na ya ke pop usai tan ula emal u play ula dep job lupa da gajing yap jo Jesus Christ. But usaitan ula sya slight dot ke bor ke ikhtiar ke jauh. Dan bor syu de bekrau. Henry kabangayo i mga kadai ba ublay udang ai ho. Ya ke bor bal khat yo usim jong kesun. Kabamut ba usaitan udang dan ngani ke perthai ke ban penshoy ke priyo. Ya ka ban syukur ke priyo. Kadang dan sibun ke ba usaitan undang ele. But ngakwa ngan ong fi habang puli ke Bible ngalap ba. Habau play upen im yang ba di pi. Shimbo ini aga jaka ka bahadian ba ulapen im bangin sya syukur. Ulit mut kumta. Ublay bo biet bo bu ini ba upen im ini ba nda bangila syakri ublay. Bangin poi sya ka bakla ba hading tangin sa poi sya ka Bymdei banata dingin sa leche dujo. Ublay uklam plan kumta. Ula ai kat yo Jesus Christ sya kini ka perthai ban yap na ka benta jonga ba jopi ban pelat yang ini na ka dujo. Bat abangila pediang yo Jesus adin bangila mat ya gejing penim ko jo try ngila kala ka bomot ngila syam yo try ngila im gejing im ko betamai ngila ya ya gani gelenti baru blay ko betamai u blay kwa setia ngila ni uklempo yang ngi ga jaka ka bangin sya job sya rem sya syukur ken ma ko ta ka de ka bang kwa fin yo i wali tiang nga bang hikai ngene hendrai balay ki brio ki poi sya gejing sya syukur nga kwa ngan pen ipi ba ki brio ki lai palat na ki nongrim jong ka ketian ka job play. Tengah kuat mentah kesengi, bangan hikai piang yang finang ni. Bangan bu ini ke kertengan orang biang sisin, kumno ngin Ithuh ya ke Bymdei bat ya ke Bymdei. Ngan pen ifi arteliki nongrim na ke Bible. Sengapa arteliki nongrim. Ki pangila ban Ithuh ya ke Bymdei no blay, bat ya ke Bymdei no blay. Hakini ki arteliki nongrim. Lada pisngot ho ikini ki arteliki nongrim. Ki bangan hikai mentah kesengi. Nganut ban ong nginom sya syukur. Ngin long kinong yarap yagi way. Ngin ya aga jingjob. Ngin poi sya gatong. Ngin la ya kabangin yarap ya sibun ki priyo ngin long ka jingker khu yagi way pat. Namar kini kinong rim kidai ki bo play ulabu yagi bangay. Bahabang ilangay yo Jesus Christ. Habang ila pediang yo Jesus. Ngidai ban tip yagi ni ki artali kinong rim. Kumno ngini ya bangin sengot ho ban tip ya ka Bymdei no blay bat ya ka Bymdei no blay kabaning kong ka nongrim ngan pen ifi na ka Bible ngapa ka nongrim kabaning kong ka bo blay ulabu ingi hagaktian ka jong ugadai
Kan nongrim bangila ban Ithuh ia ka Bymdei no blay bat ka Bymdei no blay. Kan nongrim ka baningkong kadai ka ketien jong blay. Fi kita kadai ka nongrim ka baningkong tam ngalaju ong ni kani syakri blay bangimla ban yo I. Bat ngi syakri blay bangimla stiangin kta ai un rengi ai ngu yo blay. Bo blay ula ai ngi ka ketien ka jong. Ngayai kira ni kani ka jo nama ngayo I. Baki beriau kila long kelumar palat hai gini kisngi bakim tre setia ya kaban puli bahaya ke Bible kim tre setia ya kaban nget ya ketin ke jong blai kim tre setia ya kaban penet jingmut ketin ke jong blai sengap ngan pen ifi khambon mata kisngi nagani ke ketin ke jong blai ban pen I bakan nongrim ke ban ningkong tam bangin Ithuh ya kaban dai ba ke Bymdei dai da ka bangi puli ba bangi snotho ya ke ketin ke jong blai tangan peni fi naga city sige Ephesus kalenang ka basau tungini puli yagni giktian ngani wanra khamjingai mit ngi ka city sige Ephesus kalenang ka basau ngin puli naga khat ka khat wei ka ongkum ne bat ula thong ki wei ban long ki apostle ki nong ithulupa ki nong yalap bat ki nong sharai bat ki nong ikai bat ne ula thong ki ni santali ki jing shikri ki badana po ka balang but lot bu igini ki santali ki jing shikri ki apostle ki nong ithulupa ki nong yalap ki pastor but ki nong ikai but le yu ka Bible ko ne ban penjana ya ki riu kho ki jing shikri ten blai ya ka ban tai ya ka met ka jong Chris kan mau ka ni ka ktien ka ba ong hang ne ya ka ban penjana ya ki riu kho kat kum ka ktien ka ba dai listen the original jong Bible kam day tang ban penjanai kam day ketien penjanai ini kani kadai ban pensan penrang ba penkieng atiar ban penlang AA ban penkup bor ban penkieng atiar yaki bangai kenang ya ka jing shekri ketien blai ya ka ban tay ya ka met ko jong trai na kwa fin senga bahangan pulih syu tat ndangi opoi baro syakata ke jinglong kawai ke jong ke jingen bat ke jong ke jingtip yu khunu play adu ke jinglong rang ba ba adu ke jing thau ke rinyang ke jing dabu Chris ba kum tangi nom long shuki kena ya ke bala penshat kenting bala rong no keleng de ke air ke jing hikai baro da ka but shalai ke briu de ke jing le sianti ke ba kum ke but sniu ke jing hikai bakhla hendrai da ka bale hok ke jing e nginio nang san shu ha ki eke baro ubala ukli ukris ken now baka met barok away la penwandur biang bar bala pendai lang da kata kaway pa kaway kada khat kaya ai kat bakum ke jing tray aga jing thau ba biang jong kaway pa kaway ke benta ka pensan ni kata met ya ga bantai ya di haga jing ngakwa ba habang hikai ya gani ba pendup sngal tho ya gani ka nongrem habang ong ki artli ki nongrem kamot ka nongrem ko ben kong de ka ktien ublai haga no kam ka ktien ublai ya ka ktien ko jong blai Finumla setiap hinsnau tu hi dalam di lada emdan setiap kibriu kibala ban hikai fi. Kata kadai ke mengakuat ngan ong fi. Kata kadai ke bapimla pinya lai. Kan mau gini ke jing sang kim dai tang bangin sia long jing sang ban ye let jing sang ban sia don lagi niam ban nang ta de bangin sia long jing sang ban sia ong bangila don hang tu nang tangila light na kata ka mau ngila long kristan nang tangila yo ban tho na yap ngila yo ulum jing tap nang ta de kum ta ter ngila yo ban pen baptis nang ta kum ta ter bangin pen dap ki kam niam ge jing teng teng ngi yo I ye ge jing sang tang kum ta hrekin mau kata kam de ge jing thmu go ba shisha ga jong blai ublai ulabu apa ke jing seng yakini ngan bu kumta ulabu ke jing seng yakini ki santali ki jing shikri bara bu yakini ki santali ki jing shikri wa apostol ter gitu adu unong hikai ke eka bangamut ban ong nang ni kadai yakaban penjanai ki riu khoi penjanai kumno lani penking atiar ko mangalo ong mene da kanu rukom fi bakini ki santali ki jing shikri ki don ki jing ai no blai ban hikai ya ki bangai ya ka bakin la ban san ban sngot ho ya ka ktien ka jong play fi day na ka daw ngan bu ang ni ngan kran bet nang ni ko mga yo I baki brio hagini ki sngi ki le jing seng ki klem yo e ka jing kai ka badai ki klem biang setia ka jing kai ka klem ya hap setia ba ka jing long jing im bat pin lap ba ka jing kai ktien play la da ka duna lada ka jingi kai tin blai kam biang filet jingi sang ka jaka ka ba ka jingi kai kam dan ru ngan nuat ban ong bakanda wan kata ka jing syukur ka besisha
kabakawan shisha daga bor ka kum ka ya ka bo bleu la bo dan brio balaban yang la da pimdan hapo ka jingi kai ka jong kini ki brio ki basnot ho ya ka tino blai ki bate ka jing ai ka bano blai ka bala ai ki bakila ban snot ho ya kumno ban hikai ki bangai ya ka jing chileu jong ka tino ka jong blai knang ba ki bangai kin long equip la ne kin long ki bala king atiar ki bala penkuk bor bakila banum sha ya lam bakla ha ki jingi kai ki bo bonjai fi danga pen I gane ngakwa ngan pen I gane rukom sngap hainga fi ngakran ni gane ba phin da sngap ha ai ka tin ka jong play da play jingwa pe ba pi sngap I ka tin ka jong play kanu ka ba wan ra ka jingkar khui pi walit shap tiang I ka tangar ngan kran be dang ni ba pinum dai ban ngan ong no ni pinum dai ban buram brio ya kata la da ka jingi kai ka ba pi yo kam long na kwangan ong bet yipi agni ko por haba ong ka jingi kai ka duna la ni ka jingi kai kam long te kam long pinle Kumno haka bakum ka taka por haba pidana ka jaka ka ba ka jingi kai kam long ka ru komi kai ka bible kam poi shi ka nong rim kam dan setia ka jing ai ka ba no play haki nong hi kai ka tin ka jong play ka bakum ka ba play la bu na mar pi puli ka ni nong rim ni ka ni play la da bu I ni ki santali ka jing shakri ban le yu ya ka ban hi kai ya ki priu ki jong play bagin san shikta ka jing dap rin yang ka jong khon jong play haka ka jing long rang ba nu ka jing thau ka rin yang ka jing dap ka jong kris bat nga kwa ngan ong pi la da fi pen kenya ka ni ka ba u apostle paul u ong pinyo I pinum san finum rangba fin sa khna fin chu shong shit fin chu poi shi jeka ka bakla don peneng jong ki artali ki rukom ngayo I ki priu ki bam tre ban shong ki jingi kai ki bukmini don arukom ka baning kom ki don ki priu ki shulong niam shule jingi sengum to sa tang ka sandi shule jingi seng malumala nang ta shuwan tibi ai ka bible shulong riu niam kum to shuwan be kum to ka turu ka de ka bamana maka nawan ka jingi kai ki bakla pim tip ai ka bible na mar ki nong hi kai ki badai ki la ban hi kai ki bujuli undre ki bam la ban hi kai kim la bani kai banda ha bakawan ga jing shukor bin sngodai nang ta ka baar ngalap don pat kiba kwa banyo jing kai kiba snot ho kiba la priang men sim ko kiba la kla ka bamut kiba la shakri u blai kiba la it la din rei kiba shong pat ha ga jing kai ga badai teng ki shong ga jaka ga baki let jing sen ki on ka ju shi ga ju bat nang ta den na kren kam rung shu shi ga jing mo chi ga do no namal baki la khamsan baki la khamsan ho nang ta de ki le kum no ki let jing sen shi ga jaka ga baki brio ki shu shong shit kum to shu mare shi phang nang to shu mare shi phang nang to shu let bam ja shi phang sha nong thmai shu let bam ja shi phang shapo boy shi phang let bam ja shi so ra shi phang let bam ja sha shi phang na po Chinese restaurant shi phang let na diary khar nanta shi phang let bam khisi nga kwa ngan ong pi ha ga kum ka ta ka rukom pinyo I ki tu ki brio kin poi shi ga jinklumar ba na ga khat du kin kot ga tu ko shu ye jiet ben ong ka ta ka sutana taum sutana nang ta pin lap ki brio ya mare kum to ha ga ba sha ya lam ha ki brio ki bam pat long equip da ga bor ga jing ai ga ba shisha ga ba no play ki hikai klumar ting ga play ki tu ki brio ki ba ya ga tu rukom pinyo I klumar na markin shumare na merbat ken supai se ke ka bakluma ngatuai menta ke sni namar ke ladai ke sni ke khaddo ngan kran ba claim the compromise ya gane ke jing shisha da pet baha ba pinum sule shong shit ban shumare na mer ban sule ek ban pat dai ngayo ikum gitu ke brio ke le ek bam dai ndakila ya lap ka to ne ngot ke brio ndakila la ya lam na ta de ki lam ke brio ho ka san ngot ta sule mare she shakri blai ho snot ho e dan ke jing trai ke jong blai henrei la da pim snot ho e ke jing leo la da pim kro pim san ke jing lang san ran la da pim ya ke jing kai tin blai ke bedai fitip ang ne ke bible ke da bu e ni nong kai udah thung do blai ne ba thung mano ne ba jet mano de blai ba thung ki bakin le yu bakin hikai ki bangai bat ki bangai ki de ben skot ho ba ki dan ka man shai kai ba pi shai kai balai pi haban shai kai ga jaka ka ban ki nong kai ki bo blai la thung ki kum ki nong kai knang ba pinom pai shi ga jaka ka ba kluma pai ka ong ni kum no kong ba ga lenong ka ba sau jong siti shi ga absas ka khat ba khat sau kum no ba kum tang inom long shu ki khna yaki bala penshat kenting bal rong no keleng dakal air ki jing hikai baro daka but shalai ki brio ha ki jing le senti ka bukum ka but snio ka jing hikai ka ba bakla fi kani ka jing thumu ka jong play
bau ong yo abzu polang ni bau la thung ula na lech beneng ula de hiar chadu chi benta ki pa kham sepo ke khindau bat ula ya lamrau ke jinglang merau bat nang tade ulawan ai ke jing ai ke brio ki ke ta ke jing ai ke de ki santali ke jing shikri bat da wan ai ke jing ai shi ke brio uda bu ke ni ha ga office la ne ke ta ke jaka bagila ban hikai yaki brio baka met jauh try kanum lang kena kanum lang saaju kanum kelat menro bat kanum lang kelumar hendrai bakan poi sigi jinglang rangba fi kata kadai ke bang keren fi kan mau ublay snul tenat ban kelat men kam judan ke jinglang temen na ka bible aga jinglang men siap kam judan ro ka basa kena aga bible hendrai ka bible ka tell ya jinglang rangba ke jinglang temen ke keren ke tu ko pilet jing seng pila si lokum ju si roi ke ju si keren ke ju si le kum ju shong ke ju ko ben mju le e shu la ta shu le jing seng si le kum ju adu ban ya bat si yo tia jing seng kata ke ke jing kala jinglang temen ke jinglang kena ke ke si mare si le jong shit su mare nan ni si tai shu shong shit si mare si ni tai teng su long jing seng ni si pau beji khat wei khat ar beji nang ta don le ke basami senan do lai sau sngi nang ta dem tip shu yang sem tip shu lak ki khon nga kwa nga no fi ta ro ke jinglang klebe ke jinglang klumar ke jinglang khna nga duai men da sngi ba haba nga kren ni nga kren shisha bala da ka day fi ba bin Ithuh ye ba day ba Bymdei ningkong e bi de bin sngo tho ye ke nong rim jong ke tien ke jong blai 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 dan ka mani kai bahai ke brio da ka ni ke tien ke jong blai kat kum ke jing ai ke jong blai ke bula bu ha ki brio ke bedan ke jing khat no try kita ka de ke bang kwa ba pinda burang ba nga kren fi bar khat ke snap ke tien ke jong blai ba bi le jing sang da pek ba don ne em ki nong hikai ki bedan ke jing ai no blai ban hikai ke tien ke jong blai kata ka de ke bang kwa ba pinda pek ba Uchile jing sang manong tau lo pas kum tau la long kum ta nang ta ula long kum ta nang tau la long kum ta ngam kwa fin buat e ta nga kwa fin pet i ki brio habaki ai ki jing hikai ki tien ke jong blai hato kaya dane em ga men sim job ka dane em ga jing la men sim kaya hap ne em bat ka e ka ba u bat ka ta ka jing ya linti ga shisha ga job bat ka wei ga bang kwa ngan ong hang ne le ka dai hab fi snap e ga jing kran u don ne em tu brio ga jing ai no blai no kran shabnang chikan daw nam ya poi ne shano sedang lamat prano pot ku poi sha nong po bat nang ta daw yat klumar atau kran ga benang kan daw ta pen klumar ngak kwa Bapinum le kum ta gini di sngi ke ngani kai ngan kren kham e u blai ula da thung e ke brio ki bo blai ula Ithuh ba ki biang ye ka ban ai ke jing ai ba ki la ban kai bana ba ki kai ke tin ke jong blai ke kwa bapinum shu pet le mer shang ga de jaka ba ki brio ki kai ki be don ke jing ai no blai de shang da snap da pen jing mot da ko ngo da buat da pen jing mot da buramro na mar pinyo i kum ka ta ke jing shikri kan penong rangba pinum sakna hakawa ki sima piru pila ya ka penong rangba ban ya lampat ya ki wei fiu imen tau badang kena ya lam ya ki wei pat ki bala rangba bat pin lap ya ta wei ba bar khat ya kala kena na ta de le lemir ngak kwa nganong fi ni gupar tungin snot ho igni ktien ba blai kwa ya jingkla temen kwa setiangin long kena sa blai kwa bangin poi shi jinglong rangba ba shi jing thau kren yang jong jing dap ke jong kres kata ga dai ga bang kwa ngan ong fi iya bang kren ni ga ktien ga jong blai dai tang ga ktien ga jong blai nomor ba la ga briu gi kai ktien ga jong blai bi ban snap ba gi kai ga ktien ga jong blai ka bi dai naga nong rim ka bo blai lo bo da play jing mot ba ka sam ga bi shi spa khat khandai la pin puli ga khat ga khandai bu nyaw Singan da wan ra na testament berim kat wat ha testament berim ka don kani ka bau David Quran nga jus ngolongo e ne bau ongom ne singap ngan pule kani ka sambu sis pa khat kandai khat pa khandai punyo wang akat nu nga iet ye ka anjome don ki beri ong ka an ka hukum ne ki khat be itu hukum nga kwa nga fi kani Bymdei ni ka dei ka tien ka jong play nga kwa nga fi kum ne singapa akat nu nga iet ye ka anjome ka long ka jing per khat janga baro sis ni ki hukum jome ki penlang kham start nga bani ki nong shon jonga nabaki ye don bat nga halak ski ka kham kraw ga jing shampang jonga bani ki nong hikai jonga baro nabaki jing pla jome ki long jing perkhat jonga nga kham shampang manga bani ki temben na bangala sumar ki hukum jome nga khang lagi ki jat na galenti ki besne baro khnang bangan sumar ye ka ktien ga jame
Pina puli ke sami sis pakat kendai na kat khat ke sis pa san ngi tip lot igni boang ke ktien jame ka long ke syarak igi kjat jonga bar ke jing shai ha ke lenti ya jonga ke ige bang mot panong lang ni ke dei la da phim dan ke ktien ke jong play pinum shai kum lo bin ya bat da ha ba kawan ke badum da ha ba kawan ke ba syukur pi ha ke ba imat ha ke ba dum fin kum bakla na ke tau pi hab ban snut ba ha ia ke ktien ke jong play ngasih snut nat ige tu ke nong rim na ke bible ke kwa e pigi be Singapore i wat ia nga men ta Singapore bi Singapore da pek ya ke Bible ke dai ne em namar ngam ta sungut na i brio bikin ya ro i ki nong ya ram i ki nong ya lap i ki nong ya ma klem da men toy pe klem da Singapore ha la ne klem da ple ji mon la ke dai ne em ki kren na ke tin ke jom ple ke ta ke ke bedan kam hoi la da bi sham ke ke bang kren ka long ke jingir khu i pi ai men se me nga pi ama pi pa ki comments ba pi yo jingir khu ai ngo i blai ke tan re wa la da pile kum ta da pe ru na ga bible ke ga bang kren ke ye de ne am namar u blai pa kum ta ni ngap ngan pule fi na ga bible kadang ni ga nuksa ga be imma ga lanang ga khat nyo pi pule na ga khat ga shi pa ko ang kum ne kita ki para banget kum ne ru ki la pha no yo paul ba du silas min me che beria ki ba ba ki la po yang ta ki la le che ga synagogue jong gi jiu kini te ki le long ki ba khamdan a kor ba ni kita ki ba Thessaloni ki ba pdiang e ga ktien da ga jing sngo la kloi baro hala ka sngi ki de yet bnia e ga jing tho la kini ki e ru ki la long kumta ne e na mar ta ken bon na ki la nget na ki ken thai gri ru ki ba kraw ba tri ba na ki rang ba di om khndia fi ka ta ga de ka ktien ka ba ngasngot nat palat ye ka ba u blai kuren hni pe ba ngan pen i fi ne fi yo ke jingi kai jong apostle paul la pen klumar de bobon ba ki bobon ki la pen bot nam ki ong ba kini ki kai ki bible ko ong pi pulel nang ba khat nyaw pi pulel khat ga ba san ko ong henry kita gi jiu da ba sngo pi hun ki le khat lang ki lok ki ber bri ba thalan ki kinja baro ba ki la pen lang pai ba ki la pen khwin jlang ki nong ba ki la yang yele ba ki la persang i ki da perta ki da ong ki la pen kini ki ba la pen kala khompong ki pertai ki la wal po yang ni fina pule bahag ne ki yalap ki perta ki ni brio ban pen bakla ban pen benada ga nam sneu yo apostle paul ki ki jong silas ki ki jong paul balai namar ka we da yo barnabas ma ki ni bar khat ki brio ki jong balai fi ki apostle ngam bana fi balai ka pen klumarang ki chi yalap jong apostle paul namar ba ukren ye ka tin ka jong balai ka be im ka be don bol ka be tmai ka bamlang kat kum ko kom jong ki jiu kaya persya ki jingi kaya jong ki ni ki pen benas nam sneu bat nda haba ki brio ki bubun pa ki le snap ki kawan ki jing pi hon ki jing pi shni hado mentaru ka long kum tahi bat philap nang ni nda haba ki apos ki para banget ki le kum no ki la shimno yo paul bat yo silas min met ki pha no shaberia bani dai ki nda poi pat haberia ka bible ko ong kum ni snap ngan puli ka ong kini ki long ki ba khamdan akor bania kita ki badon hathesalani fi haba ong don akor ni kumut pile don akor ba fi don akor fi ai ja ai juri pentia sofa nang ta fi ai ke kali ke berem nang ta fi pentia ai ki kumta kata kam de jing long don akor ka jing don akor ang ni ka ba bible ke kren ni gade ki kham don akor kumut ki ni ki bri ki de bedon buram ki bom chule lemmer ki bom klumar ki ni ki bri fi puli ki ni ki nong beria ki le kumlo nda haba one of paul kim kren ben kim le lemmer kumat hasalani kim be kim pen bot nam kim nyak iki jabal kren ben pen klumar snong em kim long kom ta kini ginong ber ya ka bible ko kila pdiang ye ka tien da jing snow la kloy baro tang ba ki pdiang da ka jing snow la kloy kini gi bri le kom no man la ka sni ki de yet benia e gi jing tho la kini ki ru kila long kom tane em kum bala hikai do of support kataken gede ka bang kwa ngan ong fi ba pinla ban Ithuh ye ga Bymdei ba de ga Bymdei pi hab ban bishar da ka ba pi yet bnia e ga jing tho na ga tin ga jong play la ka e ka ba ki brio ki kren na gi ni ki sni ka ye de ne em ka kum ga tin ga jong play don pat ki brio ki ba bishar la ka ye de ne em ka kum ga niam jong ki ka ta te ga ba bakla wali bishar ye ga jing kren jong ki brio la ka ye de ne em ka kum ga niam jong fi la ka mi hab ka kum ga niam jong fi bi kren ben bi ong ki tu ki no Ithuh palam ler ka ta ka mo filam ler mo fi bakla ma fi Namar wakso pala ni uwan kren ni gabe persya baga niam jiu.
Nama wani kai ke jing ai Ukraine Japan ke jing peniem ke bawah nama Jesus Christ. But dah habu Ukraine ni no beria ki snap na ke jing long ngakloy ki de yit benia but laki long ne em kum ta kum bawa support Ukraine ke ye day ne em ke kum ke jing ke bagi don ha ke tin ke jong play but haba ke ye day ke Bible kong bon kilang ngai. Fi ngayo igi ni singi ke bakla ingi khamta ma krikasi be jantia bangi persyang ban pensyang nong rem ye kaban snap ye tin ke jong play lau tu nong kren u ye day ne em but ke balang ke bangi dan utu nong kren u ye day ne em but ke rukom em jongi ke bangi em nga khwanga nong fi wat le tani ke tin ke jong play shakata ke balang shakata ke niam ai ke tin ke jong play kan tan ye ke ta ke niam ye ke ta ke jinglang jing phi ba khai shakan nong rem jong ke tin ke jong play la da kam yen day ke kum ke tin ke jong play pen ke lai ke ta lai tiang brio nga kren ba ye ni na ma ki de sngi jong ke jing shikar fi kini ki nong beria ki de ki bakham dan akor ni ko mar ki de ki brio ki badan ke jinglang jing em ka bas ngato ki ba shai ni brio ki khat shatai se thesal ni la pen klomar ki la tiang ki la pen buat nam au sapan de ni ki ngai jo aling in snap chua but haba ki snap ki de snap ki de pen le jingwat tang ba haba ki snap ki phat lo ki kim kloi ban ngai no kum to ki let mal la sngi ki yet ik ki no play la ga de ne em ka ta ga de ga bang kwa e fi men ga sngi doesn't inom siya long kum to ban siya lechi sang jong anis ngoto na tu Quran anis ngoto na klemte pat ka don si shan em na ga Bible ani tu le kam ba nang tau tu si tu le pai nga nang tau ong kum ta nang ta ning tu yet kho menen me bo ong ning try Quran nga kum ta nang tau try Quran nga kum ta nang ta de nga yo i ke jing Ithuh pau yu phi pin sa long kum ta le sai si sngi pin sa yo ubrio bo kum ta ka brio bo kum ta nang ta dan ki brio be thu le pa ba kan sa ja ga sneo pi ni poi shata ni poi shata ni kenria na kan nong rem jong ka tin ko jong langi poi shata ngala kren tang ni ne bat na khwa an ong fi tong en pension nong rem ya ka ba dei ba ga Bymdei dei tang ka we nong rem ka ta dei bangin le ko le ki nong beri angin yet na ka tin ko jong lai la da ka ye dei na tin ko play pdia wat la da ka ye persha bat ke jinglang jing em jofi ngakwa finom compromise kata ngakwa ngan kren kham kata nama kita ka dei ga badon ka ma gini gisni fitip nem ki jingi kai ki ba bakla gini gisni kinwan ki ba compromise la ni kita ki be mau ki ba la ban ngan ong dengan uktin ke si ki be selalang ba ki ki ba kinja pertai ki bam kren ki jingla ka ba ki bam kren setia is pang ding fna ga jong Jesus ki bam kren setia ki ta ga lenti ki bekhim ki bam kren setia ki ta ga jing ma ye ta ga wali sun thu bakla ki ta ga lenti ki bekhim ma teng da file hikai ki brio viong wan lo jisu pina ya ki lenti ki bekhim ki jing jar ki jing pina pang pina crow pina duk pina krodo da file yala umtai ki brio dan matre priang lech ki muslim ki hindu lech ki bomlang kristan pina ko me ka tam dan matre priang manam lo pia pan nang ban kren ki tin ki jong play habal sngot ho na ta da so ong pi teng dan pat ki behikai ban da wan ban chikru blade ban shisha jinjar bai ban shisha kordet bai kataro kamlong balance na ga Bible kam dei kum ta na ga Bible nga kwa na pi ban hikai pat ba ka tien ga job blade pi wan ju jisu pi suk bai pin chu komen bai pin chu roi bai pin chu kwat chu khia pin chu roi ga spa ka pau kataro ga ga bakla na mar kat kum ga Bible ga kren ga ding fna ngam dan por ngan kren ne nga kwa ngan ong fi da pe ba ban pin shong nang rem ga dei ba ga Bymdei na ga tien ga job blade pi the people in the Bible snap ngayo i ni way na sotanat bagan kren ni na marpa ngayo iba o absu po la bu kren ni khamtam le haga balang galatia o de kren khore ni ngala ju kren teng ni dengan pule biang wong kom ni ga siji gi galatia no ngo ben kong ker khat ga ben ri wong ngas ngol ngo babila ken ria no shen kata kata no taw bala khat ifi naga jing ai e kristia ka way pat ka gospel ka bamlang ka way pat ka gospel re tang badan ki pen ku slai vi ba ki kwa ben pen kelas neo ye ka gospel kris ane la da mangila ni angel na beneng ye thu khana vi ye no no ka gospel ka ba pher na ka bangila ye thu khana vi to ai bu long bala tim no kumbala ong men shuanga nga ong kum ju mentala da no no ru de thu khana vi ye ka no no ka gospel ka ba pher na ka ba pila pedang to ai bu long bala tim dan ki be shim baklai ne ken mau kani ke gospel gabo o absupol wi kai ne da pule bahaya gane ke shitis ki galtia brok wai na shim tang wai
da pule bahai ni ke gospel fitip ke ni ke gospel ke bau Quran nang ni fi ni ke gospel ke bau apostle Paul u wanra haga ni ke balang Galatia kadai bau apostle Paul u Shem bakatai ke jing im ke jong u ke berim ke bau nget ye ke Judaism ye ke tai ke jing her pateng nagi Pharisee nagi Jew ke tai ke jing nget ke bau don kaba ushir hem ye gaban pinchitom ben ye gabalang ke jong Jesus Christ but ye gaban kem mo bikin mau ulong kum ta men shua o absupol de priu bo back u shisha u don ke donot u im ke jing im ke ba riu blai namar u bat ye hukum baro u onka na ga hukum ngam don jingram ke ba mut u im kat kum ke hukum but uni u shir hem ye kata andre nda haba one u ye kendo yo Jesus ke lenti je Damascus u susut ho but dai mo u bo so ongi ni gikten ba so ongi ni gikten ngala nyau syndrome lot ikita baro kai pipuli gene giti gi Philippi wang ita kitin wang ngala nyau syndrome lot ikita ki belong ke jingmen toy nga komot ke to ke jing ni her peteng na ke jing lang Benjamin na ke jing lang Pharisee na ke jing bat hukum wang ye gene baro khat ngala nyau syndrome banne yu bangan syam bangan syam hanga ya ga hok ke jonga rei bangan syam ya ga hok ke ba Jesus Christ dai dak ka badaga jing ai ga Jesus Christ dah sengap hai kata but ia kata ka hak ka bana ublay mdega hak ka jong ka hukum mdega hak ka jong al support reka hak ka bana ka ublay ka bana ka jing ai ka jong Jesus Christ kamu ka reka give ka jing ai smo bahai ka reka hak ka jong blay ka bangi pediang ka bangi yorong siya ka jing ai ka bana Jesus Christ but ndaw al support uwana ka balang Galatia na kata ka daw what you pediang kuluma don ki pat ki besyukran persya ini bagi don ki keren baik tang sepang ka jing so ngakwangan ang pi ni ka por kani ka gospel kabo absolutely ni ang la da wepat wan yalap da wepa ka gospel yauta long balatim fitim ka ka gospel kabo absolutely wan ra ang ni Galatia kani ka gospel kabo wan ra ka jing ai ka Jesus Christ bakidan ki brio ki bahadian bo la yalami ki biki de ban priang ke hok ke jong play ban runglut ci jing ai ke jong play ban kiarno gitu ki jingle ban pat ki snigi ya ban le ban ke jingle mdan jing pen sancho hande ki dan ki brio bo wan na dien pat ki bo ni kai biang ye ke jingle bangin haban pat kita ki le bangin haban le kumta bangin haban le amta bangin yo ki jing imbam jikon fi da ka jingle pimla shuban yo hande de da ke jing ai ba ke tangi priang ke jingle ye ka ta ke jing ai ga hok ka jong blay but u absolute Paul u yakendo ikita ki brigi buan ra da ka we pa gospel fitip ka epat ka we pa gospel ka we pa gospel ka de ka be persya ba ka gospel jong ka jing ai ka jong blay fi haga jing ai wala mot ba jing ai ka de ka ba ai la ningi bangin laptop wala mot kumta ka jing ai ka ba blay wai ka de ka bening kong ka de ka bangi shams no bahano blay habang ngila day ban yap ngila day ban poise dujok mangingi day bom dan jinkerman ngila day ban poise dujok ngim dan la chu mday wat mangaw bakren nang ning amday chu ban kren ting jong play henday na marbo jisu wan wala may jing ai wan rai ga hok ko jong umday chu ga hok jingi bat ni pdiang ni ga hok ka bo jisu ai usim no ga pop jingi u ai ga hok ko jong u bat ga jingi nga pdiang ga ta bat abang yo ya ga ta ga jing ai ngam yang shu da ga hok jonga ngarung lo chu ga jing ai bat da ga jing ai ngala ban ya ka jing em ga babet daga jing ai ngala ai ban sngot ho e jing shisha jong Jesus Christ daga jing ai ngala ban rung ban ngala ban ya ba ngam dan jing sarong sho e jing le pinlap ki pri ki biya de jing le ki bam chi kita ki bam le chi kita ki bam le chi kita ha ka khat do pinlap ki krpo chi jing sarong kin condemn ki way kin condemn ki way kin condemn ki way nak ta ka daw nga kwa ban ta ki sngi ba pin sngot ho ba pin long balance ki jing kai nga kwa e ta ngam kwa e ta ra jor ko tia shiliang nga kwa ka ba rengkat ki jing kai fi ka e ga bang kran ki jing rengkat ka ba mot ba hang ni wa so pol wang la dan ki way pa ki bon ra na ka way pa ka gospel na lor ka gospel ka bangingi la ay taw long balatim wat yo angel ru ang ay long balatim balaw kran do ka ka mot ba ublay na beneng unum pa ingi bangin yalap da way pa ka gospel ritang ka ta jing ai ka balang ba Jesus Christ but nga kwa ngan ong fi gini pa kama ka jing ai kam dai bang ongi yat ka ba mali yat ka lati ka ba kloit na taman siya sup siya kamen ka jing ai ka de ka ba panla ingi bangin chop ki jing yale ki ba pon ka jing bangila igabaniat klem jing sarong ladang la man poi shadow shakri jong jing em
haga taga jingin tiu ke jong play si jrong ru ndei manga de ke jing ai ke jong play naga taga da ke jing ai ke de ke ba dai ngi ke jing ai ke de ke ba pen yap ke jing sarang ke jing ai ke de ke ba dai ngi begin nom poi ke pop ke jing ai ke de ke ba pen la ngi begin job ke pop no ma de ke hukum ke lang jing tip ke pop re de ke jing ai ngi job ke jing le jong pop pin lap ke brio ke bon hagi ni kisni ki perkhat bagi brio ki keren ni ki jing ai ki keren ni ga ya ga jing baklang ko ga no fi de perkhat ba hai ni ga lanong ka shiti ki gal tia wa so polang ni u kendo bagi brio bon ra biang ki jing le jong ga huko pet ngan pen i fi nang ni nda fi pet nang ni na ga bible ko we ni ki nuksa fi lap ang ni ba nda ha ba ki le ya ni ga balang han tio kadan sa ka we de ga jing lo ka ba pen i ba o Petras usngot ho igene. Hema bana absolut Paul usngot ho igene. Fina puli ge shiti ge ba shigi galti al no ba ala ru de khat wei. Pida puli hadu de khat ba khat sao pengen puli igene go. Haba o kefas kamon o Petras ulawan cha antio ngalayele akmat nama ula ram. Pet bangi. Fi u Petras ude bale chigi jing at share ge jing shisha ude bo bat ba. Also Paul le chigi gentle. Wan ra ge gospel ge jing ai. Pet bang ni u Petras nda ulet shiksha ulet ulawan cha antio wang apso Paul ngala yele u khmat na maula ram u ram ga ai pet ka bible ko ne habam pat poi ye ki banau Jacob ula jubam le magi jantal nda la poi maki kun ran no bo khlat no ile de u de shet ting ita gi banang niam ot sha bat kita ki wegi jiuru ile le arsap kum ju lambat kat ban ring no yo Barnabas ru dak dak jingle arsap chunki Henry habangala yo i dapat bai tai kien. Wa so pogom ni habangala yo i ba kimia back ke ba kum ke jing shisha ke gospel. Wali mo bo so pol ni wan rai ke gospel jing ai bengin le kan ba man em u pen i hang ni i ke jing shisha jing ke gospel. Ukren persya wa yo Petras. Ukren persya wa yo Barnabas. Namar kita ki gentle gila yalami ki begin poi ke jing em go babakla. Kaba mo Petras ang ni pa tapoy siya kaba u compromise ulet chigi gentle ulet kumto ulet chigi jiu ulet kumto ya bamlem but people in ni u also Paul habu kuren gini wang habangala yo i bagi miat bet kat bakum ke jing shisha jong gospel fi ke jing shisha jong gospel kema habu also Paul wan rai gini ke gospel jong jing ai ukren persya la da fi im kum ba im ki gentle fimla setia bania ke gospel jong jing ai na kata daw ong ni habang ala yo i ba kimya be kum ke jing shisha jong gospel ngala ong au kefas ka ba mo Petras khmat jong gibara la la meo ba lo jiu me im kum im ki gentle but om kum im ki jiu kum me pin bor ki gentle ban im kum im ki jiu ka ba mo ndai ba pin ken ye ga e ka ba u apostle Paul u sha ba kin le klumar em hang ne fi la ba u apostle Paul u bat e ne ubat e ne bangim la ban im klumar hadin bangila shame ki jing ai nimla siapa nak manggil yo jing ai ngin em kat balap ya ke jing ai gede bo pela ngi begin em kat bakum ke ketien ke job lai nei nak kata dau ngayo i gini sni dan gbre bo pen snot ho bakla baki hikai ba kitu ki be hikai ke jing ai ke pen bakla ba dan pat ki ba ong ba ke jing ai ke pen bakla ka taro de bo bakla na malada phim wan da ke jing ai phim dan je de baru play Bible kita keren syai ba Moses u bleu ai ke hukum do Moses and Jisu wandala dia ban ai ke jing ai na kata daw nga kwa ngan ong ifi gani ko por ka baningkong ka bang kwa ngan ong ifi gani ko por kadai tungin pet ye ga nongrem ka baningkong ka kadai ba ngin snut ho ye ga badai na ga Bymdei mdei ha ga nongrem jung ka eke ero redi tanga ga nongrem chong ka ktien ka joblai Natuai man taga sngi ba ni ga jingi kai junga kan penlong ifi ba pin snut ho ban shim khia ye ga ban puli ga ktien ka joblai ban shim kia ye ga ban snap i tin ge job line ge brio ge bedai ban shim kia ye ga ban boat ye ge jingi kai da ga ba phi pinum le shong shit da ga ba phi shong ge jingi kai ye ga ban sha bsa ye ga ba pinang san ha ge ge jing ai ge job line ba pinum poi shi ge jing klumar fi ngayo i hang e kane ge ba don kam palat nginum ya ge jing bakla Soitan nomla banyalam bakla teng pishu shunget ye gajing ong gebrio hagini sninga yo snow dan gebrio ge ong ba u blayon ra iki shebeneng nga kwa nga nong pi da bat bahai ga ba da pet ba wat chu ya kum ta namar pi haban snow thu e ge ktin ge job blai
Piaban na sungot ho kamot ayu kata kabara asya beneng. Kadan ayu na ka Bible, kadai ka ega pamot kumno, kadan ka thwa kumno ka Bible kata. Badai na kata kata utang inum shude, shong shit inum shuklumar. Na marki ba poi siya kata ka jing shikri gidai ki ba kraw. Mdai ban siya let lut bro ban siya yot hiya, ban siya ong mo blay ra ang isip beneng takam day. Ngakwa ba pinong normal, ngakwa finiyat, priyo tip blay. Iba sngot ho ru ngani thu ipi siya pang. Ka jing shisha, jong ka katiyan ka jong try. Ba pinong poi siya ka ba bakla. Kawai pat ka nong rim, kabang ngakwa ngani kai fin ray. Mantag singa nong lap siya, ngan siya pinir pa, naman ngan sabteng pat ikani. Hagini singi manuan kawai pat ka nong rim kadai ban sngut ho iya ka ba shisha na ka bam shisha kadai haga nong rim ka jaw man se ma khoi lesi ne ngan sakran ba dai tang da ka bor ka jaw man se ma khoi phila phini tho iya ka ba dai ba dai ka bam dai ti ka ne ka dai ka wai na ki jing kai ka ba khamdan kam haga ne ka jing kai jing jing shikor kum no ngila ba ni tho kum no ngila ban tin jo ngan hikai finang ne ba pin sngut ho iya ka nu ko badai ba bom dai ngatang sula hikai ne ka la ngala hikai pi tinu play khindiat re nanga hikai haga jing dai ba no mense ma khot nge ndan shu bala ban shu ko re pi hagi ni singi ba khaddo tenga kwa ba pino mes snap i ga jing hikai ka bangan sa hikai pat next haga voice ka ba shispa sao pho sao le simenta kan dai ga shispa sao pulai haga voice ka ba shispa sao pu sao ngan sa hikai kumno ngin la ban Ithuh ia ga badai na ga Bymdei dei haga bor ka jong umen se ma khoi te kat tu kala biang ini mentang sngi nga kwa ba pin pledging mot snga ba ni ke jingi kai tong ini tuai ba fi ku try ni ku por nga wan khmat je me play nga de sngongo e me ku pa ba ngala ban hi kai ke tien ga jome shi ni ke brio ban nga de ngai ke ni ga long ka jing men toy ba nga kwa ku pa ba ke tien ga jome ga long lor kalau ka nong rim kalau maka ku pa ga jing im kalau ka jing bam kalau ka sharak kalau ka im kalau maka ka uternem kalau maka ka ding kalau maka try a blai ka tin ga jama pan yesri me ka ha ki bobon ke but they tang ka tin ga jama try ka ban pala ingi begin job you satan kumbo jisu le job you satan ga jing pen shai but try ngi ngin job you satan they tang da ka tin ga jama try ngi ai go me apply manginum sha shukor nginum po shi ka bo bakla but ngi i ga puram ka jama try ngi ai le chine ga jingi ro ka ten ga jong jisu ni twai